Ha ka 11 tarik u Ïaïong 2026, ki longkmie jong ka shnong Mawdun, ka shnong kaba marjan bad u lum Pongdeng, ki la wan ban mih shakhmat ban ai ka jingkyrshan ïa ka jingshah thngan u chairman ka Green Tech Foundation, u Bah H Bansiudor Nonglang. Haba kren bad ki lad pathai khubor, ka Kong Donisha Kharpan bad ki longkmie jong katei ka shnong ka thaiñ la ïathuh ba kum ka shnong ki don ka jingsngewkhia shikatdei eh ha kaba ïadei bad u lum Pongdeng, ha kaba ka sorkar ka khlem shym la jubab ei ei ruh em. Bad na ka liang ki longkmie ruh ki la pynpaw ba ki kwah ba u lum Pongdeng un long ba jyrngam khlem kano kano ka jingktah kti bad ot ne pynkhyllem ïa ki dieng, bad kin ïai kyrshan ruh ba u lum Pongdeng um dei ban don kano kano ka jingjulor. Te ngi wan ha kane ka por na ka seng longkmie napoh Mawdun. Ngi dei ki riewkynthei, ki kynthei kiba shong ba sah hapoh ka shnong Mawdun, ki nongshong shnong jong ka jaitbynriew, ka ri bad ka jaitbynriew jong ka jylla Meghalaya. Haba ngi wan hangne naduh mynhynnin ruh ngi don ka jingsngewkhia ha ka poh ka mynsiem ka jong ngi, namar ba ïohi ba une u samla, kine ki samla kiba don hapdeng kane ka jingshah thngan ka jong ki, namar ba ki dawa ïa kaei kaba ki dei na ka bynta u lum Pongdeng uba don hajan katei ka shnong ka jong ngi. Bad ngi don ka jingsngewkhia kaba jur bha, namar ba ngi ïohi ba ka sorkar kam shym jubab ei ei bad ka ñiew sting bad ka kheiñ sting ïa kane, namar ngi pat ngi kwah ba kane ka wah Umiam ka jong ngi lane u lum Pongdeng jong ngi un long u lum uba dap da ka jingitynnad, bad ka duriaw ka jong ngi ruh katei ka wah Umiam kan long kaba khuid kaba sngur. Lada ka sorkar ka leh kumne, ka mut ngi ngim ïoh satia ïa ka jingkhuid. Na kata ka daw ngi kum ka seng kynthei longkmie na ka shnong Mawdun ngi kyrshan da kaba tyngeh bha ïa kane, ba lada ka sorkar kam jubab ïa kane, ngi ruh ngi don ka jingkyrshan kaba skhem ba ngin don bad ka jingïakhih kaba jur na ka bynta kane ka kam. Kong, phi dei nongshong shnong na Mawdun, ngi sngewthuh ba katei ka wah Umiam ruh ka dei kawei shi bynta kaba ai kam ai jam lane kaba pynim jakpoh ïa phi kum ki nongshong shnong. Te kaei phi dang ong halor kane lada ka wan kita ki project? Lada ka wan kum kato te ka mut ngi la dap da ka jaboh suda te hangto. Ki doh kiba ngi bam nangto, kiba ngi pyndonkam nangto, ngi im jakpoh, ngi kamai nangto. Te shaei shuh ngin wad jingkamai? Te la dap da ki plastik, la dap da ki jaboh, da ki jakhlia. Ngin ring mynsiem ruh la sngew jaboh em, namar ba ki la leh kumta. Te kaei ka jingkyrpad jong phi ïa ka sorkar? Te kawei ka jingkyrpad ïa ka sorkar, lada long kaba lah kan weng noh kein ïa kane. Lada ka lah ban weng noh ïa kane te ka mut ngi ruh ngi dap da ka jingsngewkmen kein. Namar ba ka sorkar ruh kan ïa lang kein ïa ngi ki jaitbynriew kiba rit paid, mo, kiba ngi pyndonkam na ka bynta kane. Hato lada ka sorkar kam sngap, hato kum phi ki nongshong shnong na katei ka thaiñ phin wer paidbah ne em ïa ki para marjan nongshong pat de kiba hap, kiba ïatakhuh hangtei ban wan lang sha ban ïa kyrshan ne em ïa ka jingïakhih u samla? Ngi donkam ïa kata ba ngin hap ban ïakren lang ryngkat ki shnong, ki rangbah shnong kiba don lyngba ha ki shnong baroh, ba ngin don ka jingïakren bad ki, ba ngin ïatylli lang kawei. Lada ngi lah ban ïa ïeng tylli lang kawei, ka mut ka sorkar ruh kan don hi ka jingsngew na ka bynta jong ngi. Kyrteng jong phi, kong? Kyrteng jong nga Donisha Kharpan. Kyrteng ka jong nga ka dei Indrabel Kharpan. Nga dei na ka shnong Mawdun, kaba i Bah Ban iba long chairman jong ka Green Tech Foundation i la ïalam lynti ïa ngi kum ka shnong ba ngin ïoh ïa ka Mawdun Village. Te shi kyntien na bynta ka jingwan jong ngi hangne ka long ba ngin wan ban kyrshan ïa i Bah Ban. Ba kumba i Bah Ban i don kata ka jingthmu na ka bynta ka mei mariang, ba kumno i lah ban pynneh pynsah ïa ka jingjyrngam jong ka Te na ka bynta u lum Pongdeng uba mynta ka sorkar ka la pynmih, ka la ai kata ka project ha kaba ka lah ban wanrah ïa kita ki restaurant, ki villa, nangta ki cafe, nangta kumjuh ruh ïa ki ban shna ïa kata ka five star hotel, nangta ïa ki festival kiba har rukom kiba ka juk mynta ka ïaleh na ka bynta kine ki festival kiba bun rukom. Te kum ki nongshong shnong ngi don kata ka jingangnud ba lada kine kiei kiei baroh kiba ka sorkar ka pynlong shisha kumta ka mut khamtam ki khun samla jong ngi lane ki khun samla kiba don hapoh Meghalaya, nga sngewthuh ba ki jingsniew kin nang roi, kin nang roi man la ka sngi. Te shaei ka lawei jong ki khun samla jong ka jylla ka jong ngi kan ïalam. Te kumta kum ka jingkyrshan kaba radbah hapoh jong kane ka por, nga ai ka jingkyrshan ryngkat bad kine ki para kiba ïa wan lang, ki nongshong shnong jong ngi, ba ngi ai ka jingkyrshan kaba pura na ka bynta i Bah Ban, khnang ba ka sorkar kan khmih ne kan peit na ka bynta jong i ba mynta la don ka jingshah thngan kaba lai sngi. Ne shaei ka sorkar lane shaei kita ki MLA, ki chief minister, ki minister, ba kim wan ban peit, wan jngoh ïa i ba kaei kaban jia na ka bynta jong i. Te ngi kwah kein ba ka sorkar kan wan ban khmih ïa i lane ban weng noh ïa kata ka project. Te ngam da shibun ki kyntien ban kren hapoh jong kane ka por. Khublei.